Henrus ni lenter kini kai kila song shat khan ba song ki amadan malki nadu ka shitarik jungul ber arajar arfuai ndai hadu mata kasngi ka ndu tarik ka sarkar kampat samla khat sakte ai ki menyakran ne banyak penbai takambai pat kini kai kidai ki bala shabe kamno na ka sarkar wala dar ki babu na prang jongki kila kai bon telikisnam Naitang namar bakam simla pas sende pendep ya ka exam MTET kila cha wen kamno na ka kamno hikai den kadau kila pelong kejing yaki akati ke joka ni dap da kejing ngosi hagoi galiang ba hadu ndrus ngi la don hakani kamadan na galiang jong ka government kim papen pau kanu badak aban ai jing kerman yangi don na preng jongi ni la tlot ni la ke nilatlot hagamet kaphat jungi namar iron hakajing chat khan ye doktor kila penbor yangi ban lech hospital anrengi ongshai ba ngimdon kam dawai namar ba ngimwan hangne banwat dawai ngiwan hangne ban pan ya kakam kabala sabe yangi kumta angi kerpat ya ka sarkar badon burom jongi bakin perkhat dam nagabanta jongi nakaliang jong ki minister badan burom jongi ki kentho yangi ong ba ngimlong qualified mansu ai nuksa ka wei ka nuksa ka ba ngangadon ban ong halor ke jing kentho ka jong ki lada maki hadin nyo postnam praposnam lada ki khun ki kini no ka pliang ba kidang bam ka ja aino do umau ong bapa phimlong qualified ban bam ka ne ka ja aino do umau kin sngo kumno thrai ngi dap ka jing sngo si halor kini ki jing kentho ba ma ki kentho kum tangi da karpat da ka basngorit kum kino hikai ni dawa na ka sarkar banbo biang yangi syakapos kabangi ngidon bar ngi boro yaki syaka sarkar yakini kijing kerpat kijing pensengau lada ka sarkar kanam pen phai biang yangi wai pai baro syaki pos ki bengindon ngin syong hangni balada jia ai yangi ka sarkar kan kitli hi bari kaying kasam ka jongi na mar ngidon la ka jong kaying kasam ngidon la ki khon ki ngidon la ki jong ki bahing hasam ya ka sarkar kan hap ban sim ji kitli lada jia ai yangi isong thu ba manta ngidon hakajing nakaliang magistrate bawan ni kendo yangi yong ba anam ai permission syu namar ngila don hakajing plot hato kani kajing pensengau nakaliang jung magistrate kalong ai nam namar nadu basdang ngilapan ngila kongo ya kajing ong ka jongki kinam ai indefinite strike yangi ngila kongo ya kata ki ong yangi ban ai ars ngi ban le renew pat ngila kongo ya kata baro mentala ndril sing kalaya tang namar bangilat lot namar bangin dawa ya la kajong ko hok mentaki pensange ya kil thu ban pensange ya ka permission ka baki ai ngila dap apply hadu ka singin kong ha kajing sisa bat habangila ikendo menin pornyo beje nakaleng jong ki kulukular ban pha sangi ya ka permission bangi dai ban yo tep sibet hadin bala akul ka saw beje kanong kumnu lada kalong kumta ngila raikot bandon hangne laki thom yangi da kabor namar bengiwan hangni ban syong hangne bandawa na sarkar hadu bangin deyo ban khai yoso ubapha kini kai kila syong hakatai ka jaka hamadan malki hapreng kejing tlot preng kejing khan hapreng kejing khuslai bat khamtam eru kejing sngo bitar ya kejing le kuman da sarkar den mat ka daw kila ong ba ubriu ubara du no kejing tiblem persu na kejing long brat kini kai kila ong bakani sokar MDA kala duno kajing yatiblam namar kam simla patyau satya kajing yaki ke jongki susu kini kai kila penpau bahapo Asam apo Goa bar wedi ke jela jukari India kidon diki 4,000 ngut kini kai ke kai contract handai ka sokar par kala regularize tani kala paskam ya kajing long ni kai jongki balaipan bahapo ka mekhlaya simla la male satya yakani kum kino hikai ni sngotu ba haba hakiwai ki state kila ban thong ban I regularize yaki no hikai kum Assam hagowa balai pat hameglaya jungimla balai pala hameglaya jungimla Assam
Ngiyo sngo katkum ki jing sisa ki bangilap hadu 100,000 ngot kinong tre kontrak ki yo regular. Hapo Meghalaya jongi tang 10,000 dunangi don hatomla. Kumta kasyong ka sarkar namar ngim don atiar ko mangilaong ngiron tang ki umat ki bangi penpau halor jong ki. Kumta hagani kapor ni karpat cika sarkar daga jing sngorit bapin perkhat lam yangi namar ngi lejet ya phi ban sanchar hakari ban ya ik para breu ni sngongo yu blai ba u ai hangi u breu bangi don ka jinglong ka baya pher na kimarat kata ka jinglong ka ba u blai u ai hangi kalong ba kade ka jinge tip lam kimarat kim don ka jinge tip lam hanrai nga i bakani ka sarkar ka jongi kam don syu kata ka jinge tip lam habam don syu ka jinge tip lam kam dai syu ki breu kim dai syu ki breu kila dai kimarat te nga ong ye kani kawai kabag tin ka jong blai ka ong tin ka jong blai ka pan kan mau yangi bat yaki minister badan burom jongi lara phiti ya ka liulap ban riam na ka banta ki wai uju ubreu bati unhap haka bat ka bakhadu ngan ong syaki minister badan burom gi jongi wat pen serong yala de na ka banta kala sai namar phim tip ka e ka banjia ha ka bachisngi Nakaliang ulat jangka jelaru setiap Al Malik abekan bila patai kebor kini kasih keladap ulang bau lelek momen ba bau orang dan pok Kashmir kidon ki jinja ki bakum kini kini hikai hakaba kasarkar kal sistem kontrak handai kala lapat man penbaik ya jing ya ka jomki nakaliang jong ulang ulak loy menyakaran bakasarkar jela nada ka don kam man penbaik ya ka jing ya jing hikai. I was in Kashmir. There were 1,200 contractual teachers. Within 2 months, I told the secretaries, work out some way out and just उनको खपा लें सब. now they have all become proper. यहाँ भी कर सकते हैं. मुझे मिले थे कुछ तो मैं सीएम साहब को कहूँगा कि इनका कोई मैकेनिज्म करके और इनको लगाइए. तो टीचर्स तो जितने हों स्टेट में उतना अच्छे हैं.